U Additional Deputy Commissioner South West Garo Hills District, RZD Shira, u la pynbna ba ki bor ba pynïaid ïa ki election ki la pynmih ha ka 4 tarik ïa ki electoral roll ba janai bad ba la kynthup ïa ki kyrteng jong ki nongthep vote bad ki dur jong ki ba la pynshong nongrim haduh ka 27 tarik u Lber 2024. La sam ïa kine ki electoral roll sha ki nongïalam ki seng saiñ hima kiba na ki constituency 53 Ampati, 54 Mahendraganj bad 55 Salmanpara. Ïa kine ki electoral roll la peit bniah bad leh janai katkum ki kyndon aiñ Registration of Electoral Roll 1960. Ki paidbah ki lah ban peit ïa kine ki electoral roll ïa kiba la buh ha ki jaka ba ki bor synshar district ki la pynbna.